Iway ikong ibalong ru inokresan barat ba jong ka party Voice of the People Party ila pensngau ya ka jingsngau ka jong i na ka banta ka seng VPP ya ka ba shibun ki breu ki kano ki kan tho ya ka seng VPP henroi sngap baha ayu ini ikong idon ban kren shapang ka VPP ya ka ba ila jet shisha na ru ka bensem bat pensngau ru shaki paj ba halor ka jingsngau ka jong i ya ka party VPP Kani kalong ka chung pitshai, syakitu ki bejuong kasien ka banengkong ya ka parti VPP. Hoi, ngi kuburi kata, bakadai kasien ka banengkong bangi yo UMP, uba iej bat uba sngurit, yang ki pai ba. Hendai barosh kata, ngi UEMP tang hakapor election, kum yu ukomet. Pat ka baar, kadai kasien ka banengkong, baka jingjiet MP, kalong kaba pher bar kaba shit rahem bar kaba syong shit tam hakaba paro ngimi pai ba banai votes claim de shimpisah kabalai kadai kasin ka banengkong hiru bah ka snginyo votes kadon tang kawai kalama chong kawai ka party ka bakawe kabasaw kadai kasin ka banengkong hiru baki pai ba kin mi banai ban sakhi de lagi chong ki khmat ye ke jingchop chong ukertong ubaki ki de krishana ru komensiem bar kebasan kadai ka sien ka banengkong hiru baka sorkar ka penjeri de ka kondon iwei saw-saw si RPC de ka baai daw baka shimkhia halo ka traffic jams nak manta yo ka thot kaya kayang jung ki pai ba hare ha ka jing shisha ka traffic jams ka bamala ka sngi pa de hatu kala jupatiaw kata bar ka bahan riu kadai ka sien ka banengkong hiru baka sorkar ka hapan shimi ka sin jam ban wengi ka traffic jams ha ka sngi nyo votes ka bah nyo na dua bangiyo ikejelah kadai kasin ka banengkong bo MP jungi untam keput hadu lailak nyopo hajar votes ya ukertong bubut bat da shilak khalai hajar tam ka votes lara khinlang ya kitu kisan ngut kiwi kertong ki baireng pasha bat ka bapra kadai kasin ka banengkong hiru bangin yo UMP ubeting bat ubeburomi ublay ubeboshoy ublay haswa ke paro bat ka bakhandai kadai kasin ka banengkong hiru bangi jet nong mikmat daki nong hikai daki businessman bar ka bishpau kadai kasin ka banengkong hiru bangin yo sngoy ka kantien ai khublai da ka kantien khasi bar ka kantien karo na unong mikmat jungi ubalong MP na po na meklaya hapo lok sabha bar ka bakhatway kadai kasin ka banengkong hiru bo MP jungi unyang marway lane neutral klam dadon shakanu kalyang persya lane shakalyang sanshar bar ka bakhat kadai kasin ka banengkong hiru bo MP jungi ukhlem lej banjit yu speaker ka lok sabha namar ba kim yo ya ukertong ubakia monlang bat ka bakhlai ya kapor kaban sawan ngimtip ya kata tang batang kawai ngitip baka party VPP dalele ruem kanom shet kala yang pai ba you know VPP decision is the best why because it is the party with principles and with no compromising